Ngin duwai na ka bynta Meril Dkhar, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta i Larissa Lyngdoh ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Ngi duwai ruh na ka bynta Khubert Basamayut, Basayomoit, Jacqueline, Humbert, Evangeline, Rosalyn, Robert, Albert. Duwai ruh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Hubert. Ngi duwai ruh na ka bynta George Judek Shadap, Margaret Basayomoit, Rupert, Caroline, Lambert, Shabelet, Flestin. Thank you. Na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong ki. Ngi duwai ruh na ka bynta Cecilia Sangriang ba dei ka sngi kha mynta ka sngi. Duwai ruh na ka bynta Erika Jacqueline Marbaniang ban sa shah phuit mynta ka sngi, ba ka bor Jisu nang treikam halor jong ngi lyngba ki doktor. Jingrwai sdang Mass bakhuid nombar 339. 339. Ba leit ka sngi shuwa, ngi ïa wan sha me ko Pa, ngi ïa wan ngi sneng ïa me, um pohliew jong ka jingbam. Sha duwar jong me ko Trai, da jingkmen bad da ka rwai, la jingim ngi wan aiti, la jingïeit la jingshakri. Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin sngewnguh ïa u Jisu na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu baroh. Ngi duwai ruh lyngba ka jingïasaid lem jong u Josaphat bakhuid, ba la ïap na ka bynta ka jingngeit, ba la ïap martyr na ka bynta ka jingngeit, ban ïada ïa ka jingngeit. Ngi nang duwai na ka bynta ki khynnah skul baroh kiba dang don hapdeng ka jingpynkhreh ka final exam jong ki, ba ka bor Jisu nang treikam. Ngi nang duwai ruh kyrpang na ka bynta i Sister Agnes, iba leit pynlut ïa ka por jong ngi ha ka jingduwai ha Kerala, bad ngi nang ïai synran ïa i ha ka jingduwai jong ngi, ba ka jingthmu jong ngi ka long kaba seisoh, bad mynta lehse katto katne por im pat don ryngkat bad ngi, in leit pynlut ïa ka por kyrpang ban duwai sha Kerala. Ngi duwai na ka bynta i Sister ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngin nang sangeh shipor ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem jong ngi na ka bynta ki pop baroh, ha ka jingpule ba nyngkong na ka shithi sha u Titus ngi ïohsngew ba ngi baroh ngi donkam ban shim khia ïa ka jingim jong ngi. Ka la ki jong ki jingkhot ba ngi hap ban nang sumar bha, khnang ba ngin ym long ka daw ban pynshoi bad tynjuh ïa kiwei. Namar U Trai U Blei u la pynshet halor jong ngi ïa ki kamram ban pyndep janai. To ngin nang kyrpad ïa U Jisu ban map ïa ngi na ha ki por baroh ngim shym la lah ban long kiba shim khia ïa ki kamram jong ngi. Ba U Jisu un map, un nang sait khuid ïa ngi na ka bynta baroh ki pop kiba ngi la leh. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi ba ngin long kiba khuid. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei satia, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u map, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u map, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ki jingthmu shimet shimet jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta ki jingkoit jingkhiah jong kiba pang kiba shitom. Don bun kiba shah sumar ha ki hospital bapher bapher. Don kiba thiah pang ha ïing. Don kiba shim bynta ha kane ka Mass bakhuid mynta, kiba pang kiba shitom. Ngi aiti ïa ki baroh sha U Jisu, ha U Jisu. Ngi duwai ruh na ka bynta ki khynnah skul, ba ka jingpynkhreh jong ki na ka bynta ki exam ka long kaba seisoh. Ngi duwai ruh kham kyrpang na ka bynta i Sister Agnes, ba ka jingthmu jong ngi ka long kaba seisoh, katba i dang leit sha Kerala ban pynlut ïa ka por jong ngi ha ka jingduwai. Ba i la don ryngkat bad ngi ha kine ki por, bad ngi kyrmen beit in sa wan phai hadien ynda la kut kata ka term jong ka jingduwai jong ngi hangne ban treh bad ngi, bad ngim pat thikna ba kata ka jingphah jong ki ba halor, hynrei ngi duwai ba in sa wan phai hadien shi bnai. Ba ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki jingangnud jong ngi ha kane ka khyllipmat, ba ka bor Jisu nang ban hiar halor jong ngi. To pynkhih im ha ka balang jong me ko Trai, ngi kyrpad ïa U Mynsiem uba la pyndap ïa u Josaphat bakhuid, mynba u la aiti ïa la ka jingim na ka bynta la ki langbrot. Khnang ba da ka jingïasaid lem jong u, ïa ngi ruh yn pynkhlaiñ da ujuh U Mynsiem, bad ngin ym tieng ban aiti ïa la ka jingim na ka bynta hynmen ki para jong ngi. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi jong u Paulus Bakhuid sha u Titus. Ko baieit eh, to hikai ïa kata kaba ïadei dur bad ka jinghikai babha. To kyntu ïa ki shynrang ba la kham san ba kin long kiba adkar, kiba don burom, kiba tip briew, kiba khlaiñ ha ka jingngeit, ha ka jingïeit, bad ha ka jingïaishah. Ha kajuh ka rukom, to kyntu ïa ki kynthei ba la kham san ba kin long kiba don akor ha ka ïaid ka ïeng, kim dei ban long ki nongthad rong lane ki mraw ha ka jingdih waiñ. Pynban ki dei ban hikai ïa kaei kaei kaba bha, bad kumta kin pyni nuksa ïa ki samla kynthei ban ïeit ïa la ki tnga bad ki khun ki kti, ban long kiba tip briew, kiba sngur, kiba sumar ïing sumar sem, kiba sbun bad kiba pyndem ha la ki tnga, ba kumta ïa ka ktien U Blei yn ym pynjah burom. Ha kajuh ka rukom, to kyntu ïa ki samla shynrang ba kin tyngkan ïa lade. To pynpaw ïa lade ba phi long na dong sha dong ka nuksa ki kam babha, bad ha ka jinghikai jong phi, to pynpaw ïa ka jingshisha, ka jingshida, bad ka ktien ba shongnia, ïa kaba yn ym lah ban ujor, ba kumta u nongpyrshah un Shah pynlehraiñ, haba ym don kaei kaei kaba sniew ban kren shaphang jong ngi. Namar ba ka jingaiei U Blei ka la paw na ka bynta ka jingpynim ïa ki briew baroh. Ka hikai ïa ngi ban kyntait ïa ka jingbymriewblei bad ïa ki jingbrai thala pyrthei, bad ban im da ka jingadkar, da ka hok, bad da ka jingriewblei ha kane ka pyrthei, da kaba khmih lynti ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu jong ngi, ka jingwan paw jong ka burom U Blei bakhraw bad U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist, uba la aiti lade na ka bynta jong ngi ban dup siewspah ïa ngi na ka jingbymhok baroh, bad ba un pynkhuid na ka bynta ïa lade ïa u paid bynriew uban long u jong u hi, uba thrang ïa ki kam babha. Ka ktien jong U Trai. Salm 37, nombar 719. 719. Antiphon ba ar. Aiti U Trai la ka jingim, shaniah ha u un sa peit hi. Shaniah U Trai, leh ïa kaba bha. Te mynsur mynim slem, to wad ïa la ka sngewbha U Trai. Te un ai jingkwah jong me. Aiti U Trai ïa la ka jingim. To shaniah un peit hi. Kan paw ka hok jong me kum mei shai, ka jingngeit kum shiteng sngi. Aiti U Trai la ka jingim, shaniah ha u un sa peit hi. U Trai u ri ki ba peit dohnud, te kin roi bad kin sar, kim sngewbha ha ka por jynjar. Hanem sniew kin ym shah tngan. U Trai u btin u pynskhem jingïaid jong uta ba u ïeit. La u jynthut un ym ju kyllon. Nam U Trai u shaniah u. Aiti U Trai la ka jingim, shaniah ha u un sa peit hi. Alleluia, alleluia, alleluia. Jarubai jong nga un kohnguh ïa ka ktien jong nga. U Kpa jong nga un ïeit ïa u, bad ngin ïa wan sha uta, bad ngin shong ne bad u. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. U Trai u la ong, Uno na phi uba don u shakri uba lur ne uba ap langbrot, uban ong ha u haba u wan na lyngkha, ale kloi bad to shong ban bam? Hato un ym ong pynban ha u, ki pynkhreh ïa ka jam miet jong nga, da jymbin ïalade, bad to pynbiang ïa nga haduh ba ngan da dep bam dep dih. Bad hadien kata sa bam sa dih sa ma phi. Hato u sngewnguh ïa u shakri uba la leh ïa kaba la hukum? Ïa phi ka long kait kumjuh. Haba phi la leh ïa kata baroh kaba la hukum ïa phi, to ong, ngi long ki shakri bym larkam, ngi la shu pyndep ïa la ka kamram. Ka Gospel jong U Trai. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ki jingpule mynta ka sngi ka khot ka wer ïa ngi iwei pa iwei ban long kiba kit kylli ïa la ki kamram. U Trai U Blei u pynkham dih halor jong ngi iwei pa iwei ïa ki kamram ban pyndep ha la ki jong ki kamram. Na ka bynta ki khynnah ki don ki kamram ban pyndep. Na ka bynta ki samla ki don ki kamram ban pyndep. Na ka bynta ki longkmie longkpa ki don ki kamram ban pyndep. Na ka bynta ki lyngdoh, na ka bynta ki riewniam ki don ki kamram ban pyndep. Bad katba ngi leh bha da ki kamram kaba U Blei u pynkham dih halor jong ngi, ngin long ki shakri bahok. Ngim don ei ei ban dawa na U Blei, hynrei u dei U Blei u dawa na ngi bun kiei kiei baroh. Namar ïa kiei kiei baroh kaba don hapoh jong ngi ka long ka jong U Blei. Ka jingim jong ngi, ka jinglong jong ngi, ka sap ka phong jong ngi, baroh nadong shadong ba dei ka spah jong U Blei. Te U Blei u don ka hok ban dawa na ngi kumno ngi pyntreikam kane. Hynrei bun sien ngi bakla, ngi dawa bun kiei kiei na U Blei bad ngi pynlong ïa U Blei shakri jong ngi. Hynrei ka jingïadei jong ngi ka dei ban long ngi ki la long ki shakri ha khmat U Blei ba pyndep janai ïa ki kamram jong ngi. Te na kata ka daw lada ngi puson bniah ka shithi jong u Paulus bakhuid sha Titus kaba ngi la pule puson mynta, ngi lah ban ïohi ngi iwei pa iwei ngi don ki kamram ban pyndep. Ki longkmie ki don ki kamram, ki kynthei ki don ki kamram, ki shynrang ki don ki kamram, ki samla ki don ki kamram. Bad kita ki kamram ym dei shuh ban pyndep ïa ka kam kaba ngi leh, hynrei ngi dei ban leh janai ïa ki kamram. Ngi dei ban leh kam janai ïa kiei kiei baroh ba la pynkham dih halor jong ngi. Ka jingjanai hangne ka long ba ngim dei ban ai nuksa ba sniew ïano ïano haba ngi leh ki kam. Ha ka jinglong longkmie, lehse ki lah ban pyrkhat ngi pyndep janai ïa ki kamram jong ngi, ngi la bsa ïa ki khun, ngi la pynheh pynsan ïa ki, te mynta ngi pat ngi la kut ka kamram jong ngi. Bad lehse don bun ki kynthei ne bun ki longkpa kiba trei shitom na ka bynta ki ïing ka sem, bad kim ju ai nuksa babha ïa ki briew. Kim ju ai nuksa babha ïa ki khun. Ngi lah ban ïohi ha bun ki ïing ka sem ki don bun ki daw jong ka jinghuri hura. Don bun ki dak ba sniew kaba dang roi ha ki ïing ka sem. Lehse u kpa un kylli, nga la pynbiang ne em ïa ki khun? Lehse ka kmie ruh kan kylli, nga la pynbiang ne em ïa ki khun? Nga la ri sumar, nga la bah ïa ki kyndai bnai hapoh, nangta nga la ai buiñ, nga la pynheh pynsan ïa ki khun, mynta ka la kut. Hynrei kata ka long ka bynta jong ka kamram. Hynrei ka bynta jong ka kamram kam pat kut, namar ba ngi don ruh ïa ka bynta ban pyni nuksa babha. U Paulus bakhuid u kyntu jur, Lada ngi trei shitom makna ruh, bad ngim pat ai nuksa babha ïa kiwei, ka kamram jong ngi ka la ïaid shiteng. Ka kamram jong ngi kam pat long kaba jai, ki kam ka janai, ki kam jong ngi kim pat long ei ei. Bun ki briew kim peipang ïa kane ka bynta ha ka jingim jong ki. Ki kamram jong ngi ka long ban im kum u Jisu. Kamram jong ngi ka long ban ai nuksa babha ïa kiwei da ka ktien ka tyllei jong ngi, da ka jingleh jingkam jong ngi, da ka jinglong jong ngi. Haba long kumta, ha bun ki ïing ka sem, ki kmie ki kpa kim pat pyni nuksa babha ïa ki khun. Ki nuksa babha hangne kaba mut, naduh ka por ki khun ki nang ban kren, ngi hap ban hikai ïa ki ban kren bha da ki akor ka burom, ba ki dei ban don ka adkar, ki dei ban don ka jingtieng burom U Blei, ki dei ban don ka jingngeit ha U Blei, ki dei ban don ka jinglong babha ha ka jingim. Kane ka long ruh ka kamram ban sumar ïa ki, ban sneng khraw ïa ki, ban bud dien ïa ki. Bad haba ki khun ne kiwei ki peit ïa ngi, ki dei ban ïohi ki jinglong babha ha ngi. Haba ki khun ki peit ïa ki kmie ki kpa, ki dei ban ïohi ïa u Jisu ha ki. Haba ki khun, ki kmie ki kpa ki peit ha ki khun, ki dei ban ïohi ïa u Jisu ha ki. Haba u kpa u sneng khraw ïa ki khun, ki dei ban ïohsngew ka sur Jisu na u kpa. Kane ruh ka long ka kamram kaba u Jisu u kren. Kane ka long ruh ka kamram kaba u Paulus bakhuid u kynduh ïa u Titus ban hikai ki briew. Hynrei lada ki kam jong ngi ki long kiba ai nuksa ba sniew ïa kiwei, lada ngi long ki briew ba mlien ban leh kino kino ki kam kiba pynsniew ïa ki khun ïa ki baieit batoiñ jong ngi, ngim pat pyndep ïa ki kamram. Na ka bynta kata ka jingpam pat lah ban pyndep, ka don ka jingbishar jong U Blei. Kaba mut ko hynmen ko para, haba ngi leh kano kano ka kam ngi kmie lynti ïa ka jingsiew kylliang na kiwei. Haba ngi sumar ïa ki khun ngi kmie lynti ki khun kin siew kylliang ïa ngi. Haba ngi sumar ïa ki kmie ki kpa ngi kmie lynti ki kmie ki kpa kin siew kylliang ïa ngi. Haba ngi ïeit ïano ïano ngi kmie lynti ba kin pynbai pat ïa ngi da ka jingbha. Hynrei hangne u Jisu pat u hikai ïa ngi, ngim dei ban kmie lynti kum kine ki jingsiew kylliang ne ki jingpynbai pat kano kano ka jingbha na kiwei. Khlem da kmie lynti kano kano ka jingpynbai kylliang ïa ngi, ngi dei ban shakri ïa kiwei. Ngi dei ban leh ki kam babha ïa kiwei. Bad kumba ngi ïohsngew na une u shakri bad u kynrad. Bad ngim dei ban kmie lynti ba ki briew kin long kiba sngewnguh ïa ngi. Haba ngi leh kano kano ka kam ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban kmie lynti ki briew sawdong jong ngi bym sngewnguh na ka bynta ki kam. Ngi dei ban pynkhreh ha ka dohnud jong ngi ïa ki briew bym sngewnguh ïa ngi, bym ïarap ïa ngi, bym isynei ïa ngi. Bad ha kaba pynkhreh ka dohnud jong ngi kumne, ngin ïai bteng ban leh ki kam. Kane ka dei ka jingkwah jong u Jisu na ngi. Wat nym kmie lynti ïa ka jingsiew kylliang na kiwei, bad trei shitom na ka bynta ban pynkhun ïa U Blei. Kane ka long ka jinglong shakri bajanai. To ngin duwai na ka bynta kane ka jingai ha kane ka Ïukharist bakhuid. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi ba ngin long ki shakri kiba janai, kiba pyni nuksa babha ïa kiwei, kiba sumar sukher ïa kiwei, khlem kmie lynti kano kano ka jingsiew kylliang ne ka jingpynpai ka jingbha jong ki, jingsngewnguh jong ki ha ngi. Ba ngin long shisha kiba aiti met bad mynsiem na ka bynta ka jingshakri ïa me. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, La sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u. U la kiad sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na kiba ïap. U la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 373. Pdiang ko Trai u pung ba ngi tyrwa ïa u dohnud jong ngi to shim. To pdiang ko Trai u pung ba ngi tyrwa ïa u bad pynkyntang kumjuh. Ha khmat jong me ko Kpa, ngi rah la jingtyrwa, jingai u pung bad lem, bad wan namar jingkñia. To pdiang ko Trai u pung ba ngi tyrwa ïa u dohnud jong ngi to shim. To pdiang ko Trai u pung ba ngi tyrwa ïa u bad pynkyntang kumjuh. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai u pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng ka jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Blei ba isynei tam, to teh kyrhai ïa ka jingkyrkhu jong me halor kine ki jingtyrwa, bad to pynskhem ïa ngi ha ka jingngeit kaba u Josaphat bakhuid u la phla da kaba plie ïa la ka snam, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar ka snam jong u Josaphat bakhuid, ïa kaba la plie ban phla ïa ka kyrteng jong me, ha kaba pyrthuh bud ïa U Khrist, ka pynpaw ïa ki kam baphylla jong me, da kiba me pynjanai ïa ka bor jong me ha ka jingtlot jong ngi. Bad me pynkhlaiñ ïa kiba tlot bor ban sakhi ïa me, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad namar kata, ryngkat bad ki bor jong ka bneng, ngi ïai mane ïa me ha kane ka pyrthei, ba da kaba pyrta shi junom sha ka burom jong me. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei shajrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei shajrong. Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid, ba ngin dup lah ban sngewthuh ïa la ki kamram jong ngi, ba ngin dup lah ban im janai. Kyrpad ïa U Mynsiem Bakhuid ha kaba aiti ïa ki bynta bym biang, ba ngin dup lah ban ïoh biang ïa ka bor ban pynjanai ban pynkhuid. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba ïeit ba thoiñ jong ngi. Ngi duwai na ka bynta Sister Agnes ha kaba katba i leit duwai, ba ka bor Jisu nang treikam halor jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta Baroh ki khynnah skul kiba pynkhreh ki exam, kiba pang kiba shitom, kiba shah phuit mynta ka sngi, kiba da shah sumar ha ki hospital, ba ka bor Jisu nang treikam halor jong ki baroh. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin pynlong ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka mynta la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, bad ïada ïa ngi na u bymman na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi die na kane ka khuri. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguai dem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me, ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, ka balang phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjngai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Pap bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid, u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ki jingthmu bapher bapher ka jong ngi, ba ka bor Jisu nang treikam halor jong ngi, ba ngin long ki shakri kiba janai ha kaba ai nuksa babha ïa kiwei. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih U Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ban shong hok ban wan rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shong kata ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa ïaid. jingdih ïa jingïeit ha nga me la theh sei. Da u ngam na pop mawsiang me pyndap shon ïa ka kuri jong nga. Me pyndap shon ïa ka kuri jong nga. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me namar me la wan hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Haba ngi la thrang ïa me, haba ngi khot ïa me, haba ngi pdiang ïa me ha ka communion bakhuid bad communion mynsiem, me la kloi ban long ka jong ngi, bad me la pynlong ïa ngi ki khun jong me. Pynkylla shuh shuh ïa ngi ko Jisu, ba ngin dup lah ban sngewthuh ïa la ki jong ki kamram, ba ngin dup lah ban pyndap janai ïa la ki kamram da kaba ai nuksa babha ïa kiwei. Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Pynkoit pynkhia ïa kiba pang kiba shitom, kiba kyrpad man ka khyllipmat na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Jisu, kham kyrpang kyrkhu kyrdoh baroh kine ki khun kiba shim bynta ha kane ka Mass bakhuid, ba ka bor jong me kan nang wan hiar halor jong ki, ha ka jingthiah pang jong ki, ha ka jingthiah pang jong ki ha ka hospital, ha ka operation theatre, bad ka bor jong me nang hiar ha ki. Jisu, ba ïeit kyrteng ïa ki, pynshlei ïa ki, pynkoit pynkhia ïa ki. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba tlot bor, kyntiew burom ïa ki baroh da ka jingisynei jong me. Shim dih pura ko Jisu, ai bor ïa ngi ko Jisu. Ïalam lynti ïa ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. To ai ba kane ka miej ka wai bneng ko Trai kan ai ha ngi ïa u mynsiem jong ka jingkyllain bad ka jingsuk. Khnang ba da kaba bud ïa ka nuksa jong u Josaphat bakhuid, ngin long kiba kloi ban pynleit ïa ki sngi jingim jong ngi na ka bynta ka burom bad ka jingtylli jong ka balang. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 319. Nga la ïeit ïa phi da jingïeit bymjukut. Nga la ïai leh bun ïa phi, to ïai sah ka jingïeit jong nga. U Blei u la ïeit ïa ka burom ha u Kpa bad u Khun Mynsiem Bakhuid, kumba la long ba mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.